Kaseng hito Southwest Khasi Hills District hene kasengi hapo kajingalam working president uba Vietnam nongse kilalit banyekendo ye ki doktor bat ki nurse ki batrei hapo ke civil hospital mau kerwat na kabenta bantip binyak halor kajingyo jing ujor kaseng ne ki pat ba jong kani kathan badon ki doktor bat ki staff batrei hakani ke jaka sumar nongpang ki balakren tok met de ki kentin bam sngow ya hap ye ki nongpang ki bawan up bat kumju ru ye ki bawan shim dawai hakani ke CHC. Nakaliang kaseng ha kajinglet kendo kala maham ting ki baterai ha kani ke CHC banang ni syakmat lada kaseng kadang lap ik jing sha ujor ne ki pat ba kaseng kan shim de ki weipat ki sin jam ki bating bat kumju ru kaseng ka kular banyai bud din nang ni syakmat ye kum kini ki jingja. Shushu kaseng kala dawaru ne ki bor bade kmi ikni ke jaka sumar nongpang ban penbiang ye ki jaka sa jong ki nurse bat ki doktor khnang bakan long ka pensuk ye ki ha kanu kanu ka por lada ki nongpang ki wan hakni ke jaka sumar ha ka bala lap bahadu menta dang don ki doktor bat ki nurse ki bedang hapsa ha ki yingwai Ilawan ban visit terki ya kane ka CFC kane kata ka sispa jikia ne hadin bang layo ikat tokat ne ki komplain ne ki babun ki patient ne ki nongpan kapor baki wan ne ka ban rung lane ban wan wat jing sumar na kane ka hospital te layo ka komplain ki babun ba ha kapor khamtam ha kapor ba menmet ba ha baki wan rung ti ko emergency ki nongpang ki side lab ya ki nurse ki doktor ba kilong slam bha banwan hito te endah ba kilawan hito ro banwan hito ro ki kren tok met ki nongpang ki kren tok met ki kren di tin bakor ki kren di tin dom te ni na kalian juga sen ni wan ban pek leng ba jo ka por ot ni lap sibun ki ko hapo jo ka hostal amar na kalian jong MS ru khang tala na kalian jong NS ru khang tala don nang trai ngathrai ba kadai na kani kadaw ba kini ki ba support jong ki sim ya kata kasen jam ban tren tok met ki nopang te na kalian jongi kaseng ida terpat jur laning ibu ka jing maham ru na penta joki bala dalong ka bala ya na kalian jong ki nos lani ki doktor di badai ban pek hanti po emergency lani haki ward ro lani haki OPD ro bahaba kiwan kinong pang khamtam ni kinong kendong sanilai bun ki babi bun tang yakaktin ro ni sutu ada kila kren da yakaktin sora kini sutu chu tegi ki penmi ki kentin ki bakhor lani ki ba kta ya kita kinong pang haba kiwan na kalian jongi jong kasen ibu ka jing maham ngala banong lani ban terpat ki kita badai pek gitu ban sobha ladolong ka bala ki ban kren da yakaktin ka ba jam badai ban kren da yakaktin ka ba jali joum nang begitu kinong pang desa kawepat kani kadi ka masjid ka ba syai ba nakaliang jongi kung kasen ipha sa ki badai pek po jo ka distrik jongi bang ilalap menta ya kajing ujor na kinok trai hapo jo kani kantrup na kinos ki doktor ba ki kwartar kimdon ba kinyo ban syong bansa te babun nakaliang kini kinok trai ki haban sa wai te kalong ka ba ki ba kin wan hakano kono kapor ba kinong pang kidon kam hapo jo kani nakaliang jongi kung kaseng ipha ka masjid sa ki badai pek ya kani ka hospital ba ki haban penbiang mardor ya ki jakasa ki kwartar khamtam ya ki doktor ba kinos khnang ba kanlo ka basuk na kumta kinong pang bakin wan habaki don kam kinong ki balak loy banwan nang ta kani kadai ka masjid ro sa ka sorkar ka badai ban khmi ka health department ka badai ban khmi ban penbiang ya ka jinok kam nomor habang ilek rung ti hapo mene ngisiam bagidang pun ka komplain ki pat ba ro ngisiam ba lada don kam ban haban phak scanning don kam ban phak x-ray ha kani ka hospital kimpat biang na kata kadaw ni da kerpat jur la ni da kerpat jur na kaliang jongi ya ka sorkar ba kan phai khmat lem sya kane ka CSC jongi nomor dai tang kane ka ba syakri na ka benta ka dong ka thain ka distrik hi bor kawai khnang ba ki pat ba jongi ki do ki su ki jongi na kane ka thain ka jongi ru kinlong ki ba kin dayo sya kata ka ji syakri ka ba janai ba lara kimdon kam shu bandalek pan lutsan yala de shahadu santai chelong nomor lada kinong pang ki don kam pan scanning ki hapan mare santai chelong lada ki don kam tang ban x-ray ki hapan mare santai chelong te kalong ka jingdu nong ka ba kraw ba bat ki haban perlu de ka spa ka pheu haja ka ba katu ka ba scanning lada ki ka don hang ne
kalak dap ki haban ai ka bai kali ban la chidu chi chlong te na kaliang jongi ka khruo ka ba shai bha na kaliang jongi ka sen ngida karpat jur ya ka sorkar mikhlaya ka jongi bala dalong ka bala kan phai khmat no lani kan wan bu mardor no ya ka scanning ka scanning x-ray hapo jong ka neka hospital nangba ka neka lat kan long ka jing ai ka jing sakri ka pakka bha na ka benda ki nongpang hapo jong ka neka ka dong ka thang ka jongi kamasek ka ba shai bha na kalian jongi kum kasen ya ka bakum kito kinong tray hapo jong ka neka sispa jing sia la kalong ya ki staff la kalong ya ki nos staff nos la ni doktor di badai pek khamtam hu ki ko medisi la da idang lat la idang yo kanu kanu komplain sa sistem dah kenal bah kum kasen ni haban ya jatuh ipat kasenja